Mga ngaday walambok lingdo marsilong ngaday mensua ngasa shalom paring haru banta na khen na po north east jongi mga marway hi ngalakiyo yakilum kumba ar hoteli kaba lightly ki maubursi jo ka jing jongi dan kam ka jing slur ka baning kong kaman naladi ba ka jing sha kini lightly ngidi ban pendrung hi khna jongi khlang ba andala kidi ban slur ban tur be safrang langba ka mon ka jongki bat kini sya pat habai kendu jing khoblei badas khoblei phi baro te manga ngade walambok lingdo marsilong ngade mensua ngasa shalom paring mentapat hadir mangala songkore mangawan sa anu hang ne hapo lawal lasmiar bat ngadan anmut ki khon iwe kin thai waisen rang kilai school menta bat ilok jonga idan hapo kam sarkar te hakabaning kong ngai ngu yu blei bula ai nga kalat bula plilat prilenti nga nadu bangi dangrit bat kham tam lengba ka jinglam jo ki kimi pa ki jonga mo ba mensua habang isa shalom paring kadang long kendong mensua ngithang hayi ngithang daga dieng padon gas padon te imei pa ju hikai yangi bengi tho dieng saklau ngia kiu dieng rengke ngia kiu kiriat kiram yali kit ki dieng mo ki dieng yap waong bangi hab ya kiu kumba kiu kini ki riulum te ngiru ngila me kata ka jinglong nong kendong mo ba ngila kata ka jinglong ka ban yo mat ya kata ka life ka ba ngi bangin sedang kumno bangin yo long brio te bat hadin kata pan habang ala pas ka matrik ngali college bat nga join NCC te habang ala join NCC te ngayo ya kalat ba nganyo le yakini ki bubun ki camping bat kadon kawin ki selection ke ba kibu ka bakin select bagane ka adventure course te hakane ka adventure course ngalay olat bandai namar bangla sajit na pedeng kita ki sispa tam sagi cadet tengah yo baningkong hakane ka selection te ngala sajit banlej Darjeeling hadin wali Darjeeling tengah yo medal artli ne laitli kumtahi hadin mayo medal te napo ka NCC group Shillong anda kilai ba ngale bha ba long serious te ki pha apar saki course ki ba khamlong higher mo namar ba ha ka mountaineering idon hadu south antli ki course te napo NCC ki sponsor yang ke hatu ko por anda sponsor yang te kalong ke ka ba ngai ngu yu blei bola panla nga lengba ka jing yalam ki kimi ki pa ki jonga ya ka ba nilayo lupa kata ka natural talent natural training ka ba ki ai kimi ki pa yangi bat habang nilai hakatu institute nilai ba kumno ki hikai ba pinlong ki nong ki ulum bat kumno ki hikai phi ya ki skills ba pinpran kami ki talai ki tiar ban kiu ki mau bat ki lum tha bat ki ya kayor te hang ta pat andang la pendek eta course ngayo nayo medal susu bat na NCC group kita kemen bah ba kita nang pha enga hadu ka advance course but andang la de ka advance course pan napo DG NCC in Delhi kila recommend ne kerteng jonga sapo ka Indian Mountaineering Foundation namar ba ha India jongi ka Indian Mountaineering Foundation ka dei kawai na kajli na kawai na ki action ka page ya kane ka mountaineering bat ya rock climbing hatu por ngi ong rock climbing mo te hadin nang tu pat anda ka kerteng jonga college bat naka IMF naka Indian Mountaineering Foundation kila priang ya ta kerteng jonga nomor ba kila pe certificate jonga bang yo best student nomor ba napo not is jongi imju khamdan ban yo best student hagini ki course ki bong basic mountaineering bat kanika advanced mountaineering te anda ngalayo eta benta bangande yo sim benta ha kata ka expedition banik kiu kita ki luom ba phap kiu hi pin hap te telai hi phap kit hi ka bam kadi da kam dam ka depend ha ka height jong ulum kala bandai mo 1000 meter 9000 meter te ngayo ban sim benda hau peak baning kong du 4 juta ba kiu mana tau peak kiu virgin peak te kalong ki ka bada sutana sisa bat ka kemen bat ha ka tu ka expedition ngalapan pau bat ngalala ban le ha bat ngila successfully kiu yo tu peak bat ngila dei ka team ka baning kong hapo India bangin kiu bat amri ta India la dei nomor ba ha perthai hibro ka we ma ki ju khen kam ta hi ba first ascent te andala yo kata ka jing ngilalan pendek ka jing kiu bat na IMF pat kila ai si ai bentai nga andala ki ai benta ha ju ka poru
ngali ban participate hatu ki sport climbing competition hatu ko por kelas dang ban mi kan ka sport climbing haki artificial mo te bos kata ka bang jule ngile haki natural te andala dan kini competition ki pala conduct da kini ki zone ban ka IMF tengah yok medal andala yok medal kata ngam don practice ngim don facility sa shalong te hending is practice hi ngachule hi ba na ka jing kata ka talent ka bala don ka bala ai ublei ngala apnon kam hok ya ka ba habang ngali hando ngayo medal haki North East competition ba ngalayo bandi simenta sadu ki national championship te haki national championship pan ngamla ban kot ban yo medal haki ni first three te ngayo 5 6 ne 7 nambale kadao kolong ba ngimdan ka jaka training ba biang ni sulai participate kum tu habang ye compare ki Manipur ni compare bat kini ki team ki bana Sabar mo ki bala biang lut kata climbing wall ka baki artificial climbing wall te hadi nang tu bat realize ba Kharang bagan kan tiu susu ia kan ka sport climbing bar kamau training hapo Meghalaya state jongi nilaya seng no ia kan ka association jongi ia ka badi ka Meghalaya rock hatu ko por ka Meghalaya rock climbing and mountaineering association ni change no ikerteng nomor ba katu ka sport climbing kelarung ka olympic how arjar khan rio but nila change no ia kan ka kerteng jo kan ka association jongi na ka rock climbing sha ka sport climbing namar ka sport climbing kadai ka Olympic game ka ba recognize da ka International Olympic Committee te hadi nang to pat te anang ila sang ye ka sang bat ngilas dang ban promote hasti jongi la sang panmi sibun ba kinong kiulum ba sibun ba ki khna ki ban participate ha kadai ka sport climbing bat khamtam ni ai khuble na po kisipai ma kumla Assam regiment na Gorkha training center ki bala ai jaka yangi la nang imdan ki facilities handre da ka jinga dei ke jonga bat ki ngiyo eta jaka bagin practice bagin conduct sibun ba kita ki camp bangin train ki khna na state jongi ki warden lupa kana natural talent ban ngila su focus ya ki ban ai ki kata ka ban long ban polish ya kata ka skills ka jongki khnang ba kin long kita ki climbers ki bit ki ban compete ki state te la da kan no tam le la da gidan ka infrastructure la jong kan no ka jingun tai ba but recently ru kan ka sport climbing jongi kala include habo ka Meghalaya games but mentaru kan ka seng jongi kelas uthi shadu garo hills but mun shuang kan mau habang impat don kini ki district aswani impat don kita ki khna ngahable hi shadu shariwar ngile shani ki west khasi hill ngile garo hills ngile bhoi ngile jaintia bangin war khna bangin ai training ye ki mo ni hikai be hakti ki natural area be te da ka jinga trelang da ka jinga rap ban bei pisa na ka liang jaga sarkar jungi lengba ka sport department ka da sport and youth affairs but da ka jinga recommend ru da ka Meghalaya state olympic association te nya ai khuble ki bakila yarap yangi na ka po sa ka po lamba lada omde bakal shan ma ki nginam la man sei khna hadu ka ne ba haju ka por ngiru manta ni kermen ba lada ngiyo ke facilities ki bakam he ngila am mi ki khna ki ban poi sadu kata international level nomor ba lada ngidan infrastructure ho ngine ki wi sa phrang hadu banta da khen na po North East jongi manga marwei hi ngalakiu ya kilom kumba ar hoteli e but na peneng ki ar hoteli kita kilom ki ba kilom different height mo nomor ba kini kilom kila divide haki benta haki 2000 meter 9000 meter 1000 meter nomor hai India jongi idan tang 2000 meter sejrong be but 1000 meter khamduna but kalong very technical bah nomor ba habangile kini expedition pengin kiyo ini kilom ngin haban penankam rata bola jong mo ngala ngin haban lehi ngin hapte telai hi ngin haban kiyo hi sejrong ban anta pengin poi sadu hakler untuk ulum bangin ra lama ya ka ba ngin wen poi badadet untuk pat ngin wan phai badan kilom ka tu kan ne ki ba nga hamla ban pendep na ka daw jo ka jing sni ko sin beneng bad khamtam kidan ka tu kan kilom ki bangali lang na po Indian Army ko jo ba ki ITBP mar labun sien hinga julaj ban le ai banta ban le ai ji hikai haki training centers jo ki army te ngile haki ki air force ru ngile bad haki ki ITBP BSF bad haju ka poru ya ke ka ba niyo i bakini ki organization na po imo kini ki uniform organization kilong very well equipped kapisa kidon kila ban le kat baki kwa tenrei ku manga
nga pat nga su depend me ha ka tu ka IMF ba ha ju ka pong depend nga hamban si ba hapse na pla la jong te ban sei na pla la jong ka de ka e bha na ba ban thiet ki tiar ka de ka rem ki tiar ki la rem ba ha ba ha ju pong ha par khat RC langin thiet ki tiar ne ngin pe ya ka yeng ka sem ba ban yo ban kum bolong mun swa nga si pe ki para nga mo ki don ki para san ngut ya ka ba ngan ha ban par khat langan penut bisa khambon hang tu ne nam ta ka family la jong te manta pat long well settle manta da ka jing ailat oblei ta kanda jongi ya ka ba ngala ban kershan yela di bad ya ka yeng hi baro te bad haju ka poru ka expedition kalong koi na ki badan kam tam namda ki mountaineers namar lal phila de panda ka course phin ham ban le ki expedition na bale ki ai training e phi phin le kiyo te haju ka por ngai la de kan mau ba kadon kan ka pre everest mok se hikai ya kini ki ban kiyo namda ban jit ibri ban ki mount everest ya de nga pat kiyo mount everest namar ba kalat ru kam kham plianga te haju ka por ru ki bangala hikai manga khamtam lapo ka army ka adung ba saw phongut ei ki ba la kiyo mount everest te nga sutana su contribute to ha ka liang pat ya ka ba mo ban ya ailem ka jingmut ban ya pasat lem ya kata ka jing knowledge ya ka bangadon ba haju ka po ban pen i ki ba ai ban sim ki mo ba kinang ya saprang te nak sti jongi ru ki don mo ki khna jongi ki ba kiyo mount everest ba haju ka por khamtam e dolin kharbi mo i badan ko NCC te idi we ni ki member jongi i bala paw ba ila she is well qualified te ni stanat de namda jong iru te ginang kermen sisu ba nang nes khmat ginang mi sisu namar khamtam e na ki uniform organization kum ka NCC ka playlat ka ailat ya ki khna ki jongi te mantaru ngathai kan saplilat ki khna jongi nang nes khmat kamshong ha ka jing jrong ne kamshong ha ka mo ha ka sni te ha jing sha ka long kum ne ba hawangi kiu ya ulum to for example kan su ai ulum shillong jongi mo nga ngadon hang ne hala shumiar ladang ale sisngi ngala an pendep ulum shillong amde te nginon phai no te nrei hapo expedition ha mountain ka depend on the altitude 1000 meter 9000 meter karban ki sijong ka oxygen kanang duna te for example ngan ai sak ya ka bang omantan ba ulum shillong lada ude 1000 meter kane ke base camp jongi hala wala shmiar banle shalum shillong ngin habya lomba ka laban ngin habya lomba ka lumparing badan sakabe ke jaka mo haklau pedeng klau to bangin le inwan ding ngimla ngila bani opang kita ka high altitude sickness ka bakiong tingin hable akum no khanang bangin la ban acclimatize ngiong ka acclimatization ban acclimatize ka met ke jongi bat ka to ka environment hang to ngan nala shmiar ngan le shalum paring mata kasni lang kumbangan acclimatize kanan phai no next day pan ngan le lane next 2 days ngan ra kitar ki bam gedi ngin snaten ngin yasa hang to dalet lang tapan nalum par kum nalaban shalum paring next day ngin ya kit biang ka bam gedi ngin acclimatize biang banginang le nginang kenjo ka height ha ka sisngi da ko 1000 meters 1000 meter ngin haban amo ngin haban long acclimatize palat kata gimla acclimatize ma kala ban kata ka brain jongi ane yo klong snam jongi kata ka brain jongi yong ka high altitude cerebral edema but kane ka klong snam jongi ban yong ta ka high altitude pulmonary edema ka ba jing system ka ba kalang ka hani ki klong snam ko jongi namar phila force yala de te ngin hamang very careful ba but ninon ka to ka acute mountain sickness ru ka ba habang iyo e ka to ubri wala force yala jong ki blood cells jogi kim trai kam shu ka oxygen kam rung shu bar haju ka por phila force yala de bar ka dehydration ka jur ba bar phila exert yala jong bar hang to bit pin andala exert bisa thaj ka jabing ka thaj ka met jong phi ka thaj bar haju ka por ka met jong phi kam respond shu epi you are not even active but philalong lalong bi no phimti su phila sukan bi namaka main jong phi ka lapoi kalong kum ubli ubi phila sukan rumah rutit mo te kalong kum ta te hamong very careful ba to dangila apoi na laban salum paring ngan pha salaban ngin le next day ban isa halum paring te onangila pej pat ka situation ka biang ni em na lum paring ban ngin le halum sulong sisngi ngila lim pendep ni hape soya kata la ngimla ngin bu sa koi bat ka ngiong ka summit camp ngin le kham sakmat ban bu hapadeng jo tu bangin suk bangin summit jo tu rum mo
แต่ยินซะหางตัวยินมีบัชิตังเมียดnama barabar hi habangi travel mensi ha ka yor hau tha bangin ya msi bama bha teng phimla ban tip na ka jingshit ka sngi kana ka yor ka jam u ice u jam habangi yu ka yor dami ha ka por freezing point ngi ya ngila ban ya on surface of snow and ice hangrai andala shit ka sngi kumne phinda ya shungam be juluk either khosi or either ha sangkai ka bama bha te let's say dadon ki crack mo ngi on ka crevasse ki hidden crevasse la dadon kum kita kala ban sim suna ka jingim ku jongphi ka ba na philaya sungam me sapo blok suja obreu mo suja la ne kala ban saw ban rescue hang tu ta ka team jongphi ka namla phen hub up ban wan ki rescue team lagi lai sngi saw sngi te ko jinja na ma ki rescue team kin hub acclimatize kin wan kimla ban helicopter direct kumnang ne salum paring sate na balai ka altitude jo ki makir kin hub ya na man la ki her kin hub tre hang tu ana fitre hang tu ma kala ban yo pang kelas maki rescue team kin hub ya da kejat te kali kata hi ka solution ka bangi pendep ha kana ka expedition to lare manta pat anda ngimi siteng miet sibaji or arbaji step te ngiya be ngila hab ya back up ngi habite atlai ibe it depend on the team ngin team sawngut ne sangut ne fokat badai ngi habte atlai ibe khang ba just in case la hab uri ibe nginya yo ban yarap lang te anda ngila europe up kum to ngi kiu sejong anda ngila poi sejong pat le se ka depend ka jaka kan dan kapor teng lada ka ka simpor kamba maximum ke ka bagi experience ma niya nimi shibaji damiet ni paisa baji damiet imagine ka dia lajan almost khapra kanta khandai kanta bihap long ready dah bania but dan ba ka jaka ka ba phia san kanta phila apoi te it depend ya ka jaka ka ba phi choose hangno phibu e kata ka summit kam te ondala dep nang tu pat ngiwan phai no toron phai ba ka suk nama balai phila ban here bit na to ko summit kam phimdan kam su ban helum paring one direct salaban or direct one sala smear it depend ne ka to ka situation jo ka met ka jong phi ken kat no kala phila ban mo ban ya te teng ki kho siu ka khata bha kho siu ka met jong phi ba ju ka por hab phion phai hab kil lu ti ki talai na te hab lao ti ki tiar baro hab ra ka ten phin hab ra ne ki mo kabam kadi watam teng kabam kadi e ka ba la berat tu barang biodegradable ni berat no sto we bonon kit khan ang te sirong sapo ni kit tang kitiar ki ba khamrem yon ra phai no ba andala poi base camp bat ngiri cooperate ya jong bat nang tu pan ni son phai no te kalong kumta ha ka mountaineering expedition kataru ka depend kan no phikit kadan ka jaka ka ba dakum no to kum ngi ki bali expedition ngin minimum kadi khathan kg khathan kg tingin haban kit wait namar ba la phim kit lon phinaya long phinamla te ban survive hajo phinamla without acclimatization phinamla namar phin ya da kamet thli kamlong namar something should be there hakamet ka jong phi ba phin kit anda phila kit ya ka to long ba kamet jong phi ka acclimatize ki dok sa jong phi kamet ka pha jong phi ka jingbut jong par khat jong phi kan long fresh but phinlong very active ba te lada phim kit ei ba de ani langa thrai so thu i ka ma shillong ru mo phinya da kjat ka pher long phinya da kjat suda long or da kamet suda kham kit ei long kalong phila ban ya mo phin kit ba ga lut you'll feel a difference namar ki dok sa jong phi ki muscles ki jong phi kin tone up ba haju ka por you'll get very good relaxation ha kamet ka jong phi te kum jur mountain ngin ha ban kit ka ta ban teng ka poi ka depend on the lut kal philang kit khia ka nang bahaya phi namar nang kit sting kamla ban yarap te hak par wan phai ken ka ba e do lada ka lut jungi bor bangi le ka kharsan kg poron phai kala ban poi 35 and 40 te haba don sa koi bar ka bangi le alpine style ka mod phin ha ban ya kiu da kawai ka team phi ha coordinate lang laingot lan sawngot te minimum ngile arngot te haba ngile alpine style ngi kit hi ka ba ma ka met jungi ngi kit hi ki stoop ngi kit hi ka khaten ngi kit ki tiat talai mo but utalai tang ibarit hi da kam no maximum life force of meter tengi kiu ngi arab ibe gi no we no li kit talai ndala poi hajrong untan ber saya tu we tim mo da tan long basong back up yu mri batan long back up ken ba unum hap tengi le kam ta poi ha do poi so bokut la poi bokut wan phai biang te wan phai biang ka tu bal phap le hi na dong hodong te te ndai phile as a team in expedition pan ni dan san ngot ngi la divide no e ka lut ni divide no e ka kam but haju ka por ngi la long something kala pan suk bat kala long pan sting bha ka kam te ndai ha ka summit de te ka kam baro hi hala long ready ban kit heavy load but phin ha long
haban push la dia namar on the final day only lada ka dum ka beneng ru ngin haban push bet tama we should be on the safe side we have to ngin haban pe ya kana ka imo ba kanam jia hinu ka jing snew ba teng teng na ka daw jong kana ka jing shit than ka sni ka avalanche kawan dawan ka avalanche ba ma ba kala ban ra ai ka ti whole team ndon bala survive sho to hak ba dum bat ka ka sim beneng phimyo i galanti phimte shu shano fidan te haju ka por ngi bu ki marking daki red flag or ingibu daki mo daki telai bagi pendai teng ka ja kano andai lawan phai na jong haba snew ka weda haba dum ka beneng ha por bangi ning kong da kam ngi la yu kuma maybe 6 inch or to 8 inch ki footprint ha por one phai da was snew weda footprint gone kum dan issue hang no phinya na ta phimla siban wat kano galanti that is very risky bon ka jingjia hi ka jia ka jing mansao ka jia ha por bon phai amre por balik ki sujrong te bon ki accident ki bajia ya ka we ulum ko ba ki hapo Uttarakhand ha 2008 uta ulum dokom no ngathai sipho khan armut ki bri ki la loss ka life jong ki how to ulum te hne ka team jungi ngala ban ki nya ai ngu sai uble bla don kat ba mo ya ka ba ngala pendep bat khamdon ma man saw no hakpor pingon phai kitala jungi la sara ka avalanche ngi issue ngi haban ya fix the live yang but hakapor pingon phai kum tu ngi haban wat galanti la ne da yo tlai barim ngi haban tan clear ulangam siput sapo kalong very risky phablong mo phablong ka main jong phi phablong very strong ba hakapor ka will power jong phi ke deban khlain ba na ta da ko ma ju I mean sim mo e khna jong ang ba phablong very patience ka will power jong phi ke deban khlain kita pihak bandan haka haba phile indon kam ki ba e manga te kampat juran din de kalong kajingran din jonga kalong tang ha koi ka sin ka bang ngile hapo siachen glacier bangli be Indian army how to 1000 si phau na kharwei gamta hi te andang ngile hangta udi udu bala jrong mo se ki sa border jonga ne ka China bat ka ne ka Pakistan te kyo remove pi di ba e bha te ngin haban ya te talai hi na padeng ki civilian ki bangile ngidan sangut ye bat na po ITBP te na padeng kita tang manga maroi badan bat ka tu ka team ngidan ka hama hapo village expression bat ki divide ka team te nga gadon ka A team te hangta ka jia kuno uta ulum ubangi kiyo stang ko malais pa mitar ban poi hajrong ngila persyang ba ngin kiyo hata ka sngi damit ndai ka hap yor ka jingjur ka jing hap yor ba kawan kata ka storm ka snow storm hadu ba ngila su jin jar khai ba kata ka snow storm ba uto snow la jur palat bat ngimi issue hajing sangi ngion pendep hatu ka sngi te ngiyo call pat na po da walkie talkie ka bagi jura ngiyo call na po base camp ki ong ba ngiyo ba information ba ka weather forecast kan sasni ki alai sngi come down no no satu long nai risk la jong ba banya ka bang risk kalan poi sa jing man saw sa jing du ki man sim te yon phai no andang yon phai no kadai sisa kam ta ba la ring dei ngi sa am pandem kamot ngi la du ka man sim jong ba ngim tip ke ki ban jai ngi mo te ta daw ngi hab long ka decision jong ki very strong ngi haban take final decision be ba go ahead or come back namar ulum udan hang tu ngila ban next time pat ngim ni ban ong ba ngila punut pisa ngila wan jingai na na yeng mangin wan hang ni ban pendep une ngin pendep be katuk bas niu ba la bun hi ki accident ki bajia mo ba ki dei kamta hi ba haju ka por don ki khna jongi ki ba le kimla pendep ba le si ka met joki kamsha kala balong kamta namar ba we buri udan la ka jong ka met jong mo udan ubala ban survive dan bamla ban survive te kasang ba hau ken kan no ula ban survive ki altitude ki bakumno menshwa kan ma jode barangdan maka Indian Mountaineering Foundation te napo army ki pan specialist mo na IMF te hatu ko por long ade way na ki bala pau baha hane ka rock climbing hane ka rope access bagane ka imo ya ka ba ki dan kam ta ki bri ki ba la te nga sa jit manga onang la kila recommend kerteng jonga bangan lang bat ki ban upgrade le ban yarap le me ki ha ki training jong ki te nang tu pat ter ka strang ban boat ka strang ban mo mali a training ki ba hari nang tu pat hadir mengalaya join makoi ka company ka bangala la pendek bene ka rope access training ali specialist on rope ru ajo ka por te ki strang man khot bangali I upgrade ka training joki on especially ha ka bade wat ka rescue mo
ka rescue on in mountains but ka rescue urban rescue te kiju hi ki ban ki padan kam but khamtam hangna state jongi ru kane ka search and rescue team jo fire service kitu ki product ki jonga ki product ya bang hikai manga ipara jonga lamba ka action jongi but hatu ko por kidan nga thai phong e last lamba la jan nadu 2009 ne 10 na thai be hikai ki kitu hi ki instructor ki bayo ya ka training nangi ki bangi ai ka basic training ba kumno bakin use ni kita live and rescue ki brio maki hi kira hikai haki district hi baro manta kalami ke to ka search and rescue team ngistunat ya ka bangi contribute ka state bar kumju ru shakane ka civil defense and home guard ru ibadon SDRF te long nakaliang ka jongi hi ngila contribute shibun ba te long ngirang ai tre ngirang yarap hi mo yaki but namanang ni skmat ru ngistunat bingin tre lang but manta ki poru ngalade na ka pos ka por ka julai habun ba ki state ki ban yarap ban petlem ya ka rescue badi ha urban rescue ba ha ka mountain rescue mo ya ka bang jule ya ka bang ala don hapo Siachen Battle School ngadon hapo Army Mountaineering Institute bar ka high altitude warfare school te ha gitu ngadon menta sibun ngala contribute sibun ba menta long ngadon ba koi ka imo company ka page yani ki rope access training te kata company hi menta ka lej ban ai kitiar bat ka ai ki training te nga page ya training ha ju ka pot bat long ban yarap le meki te menta ngadon ba tu company menta te la su long settle hang to kijing e yo buon mo la da kum ko ong man ne la ngim don ka jing ai sha bat kata ka mon la di la dang idan ka mon la de la dang idan jing sha ka jing e ka nom dan te hadu menta ting ampat de kendu thang jing e te kisdan hi ka to kan ne pat e ka bangila ban takil te long mo haman la ubrio ngidan hi ya kata ka mo kisya ba thar ki mau la dang ya helti ko so khru so khram kindan hi ki mauria kindan hi ki ma indin thut be te kum tang ide tamang ide long careful ki la jong mo ka bala i ang la lan ha ke ki post ne man ta na do bangla sedang ban simti na kam tengah suthu ba kajingya anti hi kan yalam ya phi ba haju kapor ka phio i sakmat namar habaya haba shai habadan kasngi nitip chano kalanti kan yalam chano ke gi mai wadan halanti ke ga thli wadan hangno ga thli nitip hanrei habadum tengim ju khamtip mo te ngini ham sumar taman ya habadum te habaya habadum ra ra jing shai mo ka bamut ba andang ila tip ya don ya kata ka skill ya don ya kata ka knowledge pendan kam la kata ya lang ba kata khnang ba phinam ur la ne phinam jin thot la phinam hap ya manta hi ngampat jia award nangno like tang na ka house name aja khadar nga thang ayo ya kana youth icon award on sports kabadi kana mountaineering namar po state jongi yang di tanga marwe kaba ngala ya bhas khmat bat ngala long mo nganang ya saprang nga long successful ha kam jonga but hari nang tu pat ngayo biang ya ka award something na ka sport department hi ka ba ai ngam kan mau su snem yu tamba hoi naga sport department ngalayo but na tu ka avenues ka bala organize ha tu kisnem mayo youth icon award of the state mo ka ba nga introduce ya ka sport ha meghalaya kum ong man ne bang ila seng ya ka tu ka association langba ka tu ka association manta ni expect bakin mi kita ki klor jongari ki future sportsman ki athletes ki bala ban poi shadu kata ka international level ba haju ko por ong ba ka infrastructure ko badan kam tam nama ba nani na meghalaya jungi ngayo i la ri khasi ni garo ne phidi jantia ni da dan lupa kata ka natural talent ni dan kam staman polish ka talent ki jongki ba lengba ka infrastructure te ko bolong man kane ko ba ong ba hapo meghalaya games mo kanani ka skin ka ba nikong ka ba ni wanra ki khna na garo hills tang arsni yo ai training ya ki ha ka arsni khat kilala ban yo medal ban compete with khna ka ba ile kai sakini ki not is zone ba national te kalong ke ka ban yarab khamtam ha ka sport jongi mo kana ka sport climbing te nga hope ba kana ka sport climbing ru kanang ki su but na ka mountaineering ru kan ai ka ta hikai hi khna jongi but khamtam e haba gilai kene mountaineering kilan kata ka search rescue course ba wei khna jangi unlej menta te ni pha khnang ye kitu khnang ba makiru ana kila dai tu course kin man hikai khna jangi
but ka jing man tayu kan nong ya ka state ka jongi ya ka department ka jo kum ka mo ki search and rescue team ki badan but ki state disaster management na ki tu ki department ki fair ngila bani trelang but ki no ba ngila don ki expert but ngar ngade we ni ki expert ubang la don manta nga contribute si ba bon ba ki organization hang na India jongi te kan nong ki ka ban yarap ban plilat i khana jongi ken tengin plilat lamba ka action jongi khana jongi nang shkmat te ko mga ong ba gini khana samla mo ki babon ki ken ran din no khamtam khana ko manta haba ki kendu jing e kim shilur ban tur shakmat tengi hadon kam ban hikai na yeng idan kam ban hikai lamba ki kimi pa bat khamtam ki organization mo ki state association ki badan ki ba fair khamtam na ki kira on plilat i khana jongi ko mga ong man ne mo ka ba lightly ki maubursi jo ka jing em jongi dan kam ka jing slur ka baning kong kaman na ladi ba ka jing sha kini lightly ngi ban pendrong hi khna jongi khlang ba andala kini ban slur be ban tur be safrang langba ka mon ka jongki bat kini sha pat ha kindu jing e te la ra kila ban use kini lightly ki maubursi ka jing em ka jongki kamot kilang very successful ha ka life ka jongki te ka de ka ta hi ka ba akwa wan chu ai man sim khna jongi ba omdei tang ne ka sport pe iki sport ru pe iki games ru mo ba khamtam ka jing puli ka bodan kam mi khna jongi hangne po state jongi ngai i ba ka jing puli ka de bodan kam tam panna jing mut ja ka jing puli ba ka sports ka de ka ba haju ka po la da phile ka lam ka sport phin pro jabieng te nga sukwa kam tui khna jongi ba kin long careful ban care na ki jing ba mi basnio mo kum ki drugs kum ki kya kum ki ni ki bom la ban yarap ka met jongi namal ngai la deng su thu la de ba ngam di secret la ne ngam di kya ba nga su thu ba haru ka ne mo ngalang ka fitness ka jonga karang biang ala ngandap sabu phras ne menta ka fitness jonga karang biang nga su thu kadang la mare kadang la ban kio namal balai nga fikir bhai ka met la jong ba haru ju ka poru ba ka ba ar pa ka dei ka jing duai phi ban bu ba jing duai ha ublei la da ni hi la ngim bu e na ka jing duai kamot ngindu ki baro but de da jingalam jongno ka jingalam ublei tra kana najrong ugai yangi upen ingi kala kalanti la dangi ladu man sim ringin kan play bat kala yangi te kaba ar kalong tang bangin penle jingmut ha jing duai bangin chania ublei tang kata hi college pu it's rocking Hey